Sport ki baroh kiba don shane kiba wan khnang sha kane ka jingïalang, kita kiba don kin ïahiar lang shane khnang ba kane ka madan kan dap da une u paidbah uba wan sha ka jingïalang. Bad kane hi kan ai ïa ka khubor kaba sngewtynnat ïa kiwei pat ba kin nang ïoh mynsiem, ba kin nang pdiang hapdeng katne ka jingkhanglad. U paidbah u dang skhem ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Kynmaw lem ïa ngi ki nongïalam ha ka jingduwai ka jong phi. Ngi donkam ïa ka jingkyrshan ka jong u paidbah khamtam ha ka jingduwai ha ki ïing ki sem. Khublei shibun ïa kito kiba la kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai. Khublei shibun ïa kito kiba ïa kynmaw ïa ngi, kiba ïa ai mynsiem ïa ngi. Ngin ym shukor ïa phi u paidbah ba phi la ïohi ruh ba ngi la pyrshang ban ïeng skhem haduh mynta. Ngi donkam tang ba phin ïaineh bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha kane ka por kaba mynta ngin dei pyrta jam, bad haba ngi pyrta, haba ngi pyrta, ngi pyrta naduh ka mynsiem, ngin da rah ruh ïa ka kti ïa ka por ba ngi pyrta ïa ka shap jong u Prah. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin nang ïeng shuwa hangto, kin ïoh kawei ka jingrwai na i samla.